ka step ka ba suk ka step ka ba kemen ya pi borok kerteng jong ade udah sket bahal mare ngade u MLA jong ka mahti ngade ro u minister in charge PWD building GAD pat ka fisheries government of Meghalaya te hagani ka step ka ba pernai ka step ka pitanat but ubanai ro uba mo ubanai Christmas na belong jolly te ha ja ka jo ka por ngitip ba ngidan pedeng ka jinge akini ki banai baladep habede pat unu klam COVID-19 bo yom ha udang don bat udon ro pedeng jongi bon ki benang yo bon ki benang recover ki bon ki balak khlan na site ro kat kum ka jing shimkhia jing shipikle jong health department ban persangkan bala ban da government of Meghalaya tenga ngashim ye gani ka por khendiat ke jongpi ngakwa aban ai ke jing kublai Christmas ke besuk ke bakamen ye pi barok kinong Meghalaya kinong Shillong kinong Riboy kinong East kinong West kinong Jaintia barok ngai ke jing kublai Christmas ke besuk ke bakamen ye pi barok but usnam thamai ba suk usnam thamai bakamen but usnam thamai uban long usnam thamai uban ayangi ke jingkoi ke jingkhia but ban ayangi ya ka met ke ba biang ke padam but usnam thamai ban salut ya barok kini ke jinga ke bangi kendu haunu usnam arjarat pau te haoj khindiat kumbangau mene udai banai bangi dei ban long jolly mo kadon ke Christmas vibe kadon ka kata ka jingsau Christmas ka jingsau tanat ka jingi hupanai December te hendrai khindiat ngidon ka problem habai dei bar unu yang jingpang COVID-19 tengah kerpat ya barok iwai paiwai inong shong shnong citizen jong ka Meghalaya state jongi barok awai ban sngo ba what I ba COVID-19 unlong u nong penwit le non pendik ya ka jing lekmen le somahayangi habede bar ka por Christmas hendrai ka jing kerpat na galem jonga ku muwai na ki babonut ki nong mikmat sngo ba ban le so ba ban celebrate ka Christmas da ka jing ya bot ya ki protocol ban follow ya ki SOP ki bala bo da ka government of Meghalaya ngakwa ba pinsu thu kini ki rule ki an ki baga government ka labu kini ki guidelines baga government ka labu umdei ban penwit umdei ban pendik umdei ban penthut ya kano ka jingla sobha khamtam ha bede barka festival Christmas ka jongi hindai ka dei tangna ka banta ban yada lene ban care ban khmi ban lat ban poi shek jingja buram lengba uni COVID-19 ukhlam bang yong tinga kerpat nagaleng jonga ko munong mikmat ba nginyela sobha mo nginyela sobha nginyela kemen nginya shongshit shongsngan handai hagata karukom daga jingya bot ki protocol ki prepare jongka government daga jingya buram ya ki rule ki an khanang ba kanlat kanu jingja buram ha jingla sobha ga jongi ha ya uni Christmas tanga ai ki khublai sachisin swabangan pinkut ya ni video khublai Christmas pasuk ukman ni phi baro ublai unang dong rongkat but ai bos nam thamai 8000 arphoi unwan ra yangi ya ka jingko jingkhia unwan ra yangi ka jingko jingpla unwan ra yangi ya ka jingha jingmet bangin yo paniyat kilemti bangyat kum bangi chayat kini ki por kisnam blande but usnam thamai pasuk ya phi baro usnam thamai ubangin lat no na kini baro kini ki jingpang kini COVID-19 biong kublai shibo